Kasengkur nongkum ribhoi distrik mentakas ngi kala penlong kador barkur pelun ka basisian sisnam ha kabala ya shimbenta renti de kinong yalam jongkakur bat kakur hi baro kawe. Yakani kador barkur lalong hadin baka imlang salang kala ma de ka jingwan ling shop ling share jong knyang jing pang COVID-19 harengkat jo ka jing perking ya kalit kawan bat katre ka kata. Kajingdon jong presiden kasengkur nongkum ribhoi distrik uba akras nongkum u general secretary uba polling do kinongkit kam naman ki unit kala ay man siya mekani kador barkur. Kajing temu jo kani kador barkur kalong banyak kersan markeliang haka kia kasyon bat hakaway pat ki kam. Gue gijinge kiba kimla ban sol tang marway lane tang hiing kakur wal ada kamla totally banyarap handai kadon ka benta banyas no tilang lada ka way kakur kayam baro kikur kilong kni kilong kmi ki samla ki hap ki beret ngidon banyayam lang lada ka way kalungi jo kakur jongi ki akmen baro kakur kaya syat sobalang nak ta kajing men jong kano kakur jong nong nokur bat ngamla ro ban klet ban age ji songo ko bakrau yakinong seng jong kane ka sengkur ka jingi uba serial nongkum uwe budon hangnya kmat jingi ublong u founder unong seng jong ne ko kumti kur bat kiwai budon benta kibede ki founder la ne kinong seng jong ne ko kur jingi kuble shibun ja ka jing tre sitom ko jong pi de ka jing don ka jong pi de ka jing seng ka jong pi